Unang ka Federation of Khasi States ba John Karshieng ubalalek bani kendo yu executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ba di pej ektenat ilaka ba Jambor war ula ajumut ba council kladai ban pynthymmai biang ki Act Hima Mylliem abai kiran bekilal pathai kubor ba John Karshieng ule thu ba Kumba kladan ki pynthymmai ki Act Hima Mylliem haus dam kharkandai spasan pupra te ka long ka bodangkam nak bantam pynthymmai biang ki Act nak banta ka chingmentoi ki bubuan balang ki bosyong basa apo pur usam hima kini kerja kendo mentasi badi IM ilaka bapak ka East Hills iba Jambor war kadai halor bani buddin ya ki jingtho ki babuan ke bala ai na ka kanhon ki khun ki hajar ke bangila pha na do arajar khat khandai balabun sin ngilai buddin ni ka kam ka bede be kumno banwara ya ka jingshai hak sensyar kadar hapo ka Hima Mylliem banwara no daka amendment ya Act ka Hima Mylliem but kam tambah man ha ke kini dia singi I ko kubor ba kila kre ban pelong ru ya ka jingjit sim bot mai te niso bo ni bawon balang niso kalau ka ba khata ba lara kelempat amen ni ka Act mo pelong ya ni ka jingjit sim tak push haju biang to nakalian joki ki ong haban yo yus impura baka himahi kan hape gini ki amendment mo tenrei ngong kata pat ru ka jing e kadon nomor ba kim julum do bar hima kun hajar jio do bar hima ngim pat jio e ka jing khending dia ngim yo e ka jing khending dia aka kalum kami katno kalut katno tuli ki yang beduk kisna katno tuli ki school ki kerjaan kita ki mo ka pertai ka kat pertai syai mata balei ka dis council kimla ban penselur ki hima ban don ka website ban post baro ki hapo ka website ka pertai syai mata ka jemi ki Hima Mylliem ko bada ki klur kumdo kat ka Hima Mylliem ko dan tang website mo ban bo igini ki berkhoi te kade ka sin kong mentaksi ka bangila submit sendon yakini ki amendment namar ba kaladon kerja pesngau ba ki ong bangi syua di jing tho kumbi mo ki bojong de se kim so tho ne gai ka daw ntit ki ong to penpau sha kinu ki provision ba pira kwa ban ya keren ya penbe tinggal le compatible ne kat kum ka an kini ki existing kini propose amendment mo hakawi ka section de kum ta kala bonsla kala po hidu rupusla kita ki jing ayu te kaban kong sang ibu omne ba soba ka dis council ladangi kran ya ka jaj banriu ya ka identity jong khasi ka de ka jing sensar jumi ne ka de jing sensar te ladalong ne am yaki bakin penbet yo ka kentien appointment ngila kran la bon snem ba ka bakala palat kata ka Act sang phondai ba ka batai hana ba ka de ka dis council ka pan a ya ka appointment nyong ka kentien ka de ban long jing shisha confirmation Aduh, siam hadu ki bakhrau ki menteri hadu ki lingdo ki basan kini ki rangba shnong ki siam raj ketika confirmation kam jo dis council kalong ban confirm te ki bun ki proposal ni nila ongru bakadi ban syai ka function jong basan jong ki menteri ke ka function jong to bar hima ka dibendon ke definition hangni ngila buru ba kanda donno ka tarik kanda donno kasngi kepala bu lupa haka Act ban lum do bar hima tikladon bo ongga ko be ban yo kum kata kasngi mo ndrei ngayo ikani ki start nang te na khat asnong bagidon kisnong kiladon lupa ka tarik kasngi ban long dor bar snong dan kam banda ya shong committee ban rai te kum hangni na bu first Monday of the first week of November and January as the day for the annual Dorbar Hima. Kasiningkong, utayaw benengkong, kasiningkong, utayaw benengkong, jong bunay November, bat January, kande kasingi badlong ka Dorbar Hima. Tumukon hajal ati upa, akatak tarik, atak singi ganlong, katarik kalaban kalah, man kasnem. Kumjuru yaki Dorbar Raj, kumjuru yaki Dorbar Shino. Katarik kasingi kalaban per. Yang ngilabur wang ni baka dependon ka
ka time bar lada hapo life hoi terik Disember ki hima kimlum ka hima Mylliem kamlum ya do bar hima ka DC council kamdei ban pen lut kai ka por ban ya tho sithi samla show cause notice ka ni ka tai late shai court daka ka DC council ka diben convene bet maka ya do bar hima lada ka hima kamlum manta kam constitution kam don ngamla ong si minister em ngam ko anlong election kalau automatic lakut kesan snem ka shwa kata kalawan ka code of conduct kalayai hang ni pang imla abon le nomor ka act kam bataisha te kai ka responsibility jong ka ilaka department kalong baka de ban lum ya ka do bar hima lada hapo lai poi di tarik December kam don kata ka do bar hima sakoi ka belong very important ka bangi propose hang ni ka baka de ban don ha ka act nei kadi ngam dei tang ka Hima Mylliem yo boro ki hima kari kasi kadi ban kidi ban sakulit no ya ka rules of procedure and conduct of business kadi ka badan kamba makani ka rules of procedure and conduct of business kadi na mentaka kidon kishnong kilom dorbar ka kulmar no kata kaja maja ha ka do basnong mo lai kan tuli poi rara lamayong stage po office Mylliem te hnrei lada kadan ka rule kumno bon conduct kalong po DC council po assembly po parliament ba haba pikwa ban yang ban keli jingkeli pilade ban ai pa ka jingkeli life of sngi shwa ba pin long ka dorbar pikwa move ya ka motion pidi ban move ya ka motion life of sngi shwa ka dorbar la ha dorbar snong ne dorbar right ne dorbar hima te pa Hima Mylliem ka diben don ka rule of procedure kumno ban conduct ya ka dorbar kidon ki kumpo hima nong stan kalaban haki Hima Mylliem ru ngi ka don ka to kan ni hnrei kamdon kas kajing pensyai kata ke ngilapur goi kajing terwa bahkan don karta song thai nyopus nem ya baro ki nok senchar po Hima Mylliem mangi la don ka khep ba mo na kajing soviet to ki je chi hnrei bokli ban be ban trei ban hagani pertaisai mata ngatrai kala don kam ya kajai beriu ki khun ki hajar po Hima Mylliem ban perkhat wat ki wi ki maru bahkan don no ngamong ner husnam go basong thai ki nong toi sarkar to nyo husnam maka di ka teknologi la advance hadu kata lada ngim don kum kita ki rukom perkhat mai kan no ko bakta kata hi agi ke ka kom sencha te ngila buru kajing terwa bakadi bendon ka time bar habad thli ka squeeze thli squi rong ba snong kamne bu chusa acting sha de kisnam ge tingi terwa baga kam siem lada ka thli squi lani kumno hapo live banai di benda lada ka MLA MP ka don hakaan ba hapo anru banai pidi pendap ik squi kan yu kam siem ban thung hapo live banai mo begini gidong ki ba nibu nangta sakawai ka jing terwa kalong yigerpa ni ka dis council ngapai ha Malaysia ki sultan khat lai ne khat armut kita wayna ki by rotation be president jo ri Malaysia ki ra ya ka kardan jo ka jing sencha jo ki kasim bela kadi ka jing sencha ka borim de ka parliament jo ka bilat ka ra ya ladi maka de ka identity jo ki mo bakas im bilat ka nong ka bapun scam yo prime minister tingi ngi truang ni ba nang ni syakmat hakani ka men ya ki sim ki klik no sencha kan notification diben notify do governor kumbo notify yo CM kumbo governor notify yo ki cabinet ministers kumbo notify u ya ki political appointee mo ni ya bat ki kam ko serma political appointment menchua te kamot notify do governor kada dot ka kardang te long ni karpat ke council lara ki perkhat ke jabrio ki diben mo ka challenge kalong ki sotho ne ban ra ya ka jing senchar la jong sejrong menchuangan itu feel ada pilih aku office im kharim ka don ka certificate ba ai usim bilat King George wong I hereby recognize you Raja of Khairib tangkata usim bilat jongka British India menta la de piwat menu ba issue ka certificate ka city appointment ya usim la di kulit senchar da ka boburom ide joint secretary ni under secretary hang ni di council te manu ba ot ya ka kechat la jong manu ba pen her kardan ya ka senchar la jong mo te philam sutu em la daka notification ka wando governor kan long shisha ka jingra ya ka burom je kata ka senchar
Te kita hi kendiat na ki babun ki ba ki amendment ki bangila terwa te nakaliang isi i am ilaong ba insara ya kani haka komiti ngila karpat nakaliang jungi bangila ICT teng ya ngala karpat i ba longnem ba kidon Kumba lajan khatsan ngut ki MDC Act Hima Mylliem bo Andrei ka susi ka long ngampa juyo sngo ba kin ya lum ke bania keren ya ka act ja ka rule ka Hima Mylliem nam tiap kai ka daw nomor ka long political ka taru ka ka problem hi ni ka kala long political lang biang sukim kwa on keren imat usia mungkin ka tek parti kim tre ban ya keren kani te ngaso ngila karpat jur ye i am ila ka ba jang porwar bat ngaso so komen ba i ru ilaong ba in shimkhia ban persno ban thaulat kum ban khot ya ka jingyalang jongki MDC jongki Hima Mylliem ma lari ban khot lang gi amel iru namar habangi keren ni kanika ak ka rule jongki Hima Mylliem ka deka constitution jongki Hima niong ka constitution India kani di constitution jongki ri jongi jongki Hima Mylliem kumno ki MLA ki MDC jongki Hima Mylliem kim ye shimkhia ban keren ni kani khamtam ki MDC tenga karpat jor i am ya ong in saja khot ka jingyalang jongki MDC jongki Hima Mylliem ban keren ni kani kumno nya chkamat ngila kentu tung ka komiti punya cerita yang ni ka akrul nomor ba ide ki MDC ki bapas ya ni ki ber legislate ya ni ka mo kani ka kam ye kam dai bangin dawa show Amit Shah ni di dawa show prime minister se Delhi kani di han ya yang la jong ka bangin la shui lengkar ya ni ka Hima Mylliem hadu ba ni khun hajar ni sa ha ko umdum sudah